Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Keyboard Synshar jaka West Khasi District Dangshan kila Pynpra dakaba Pynbathai Sendon Pom yakawe na kikarkhana Beaiñ Beaiñ kabadon hakashnong Shallang ka khubor blayo lum layathu ba hakini ki khendiat sngi on sanang Pynpra shu saya kiwe pat kikarkhana Beaiñ kibadon Shallang ka jing Pynpra yakani ka karkhana Beaiñ lani ka cook factory Beaiñ kalong tanghapo khendiat por baki bor Synshar district kilayok kem yikisan ngut kitrai jong kini kikarkhana Beaiñ kibakenthop ya uyo distra bhama khon jong ubrieu balakeno ba udai na kakenhon mafia khai Beaiñ ubakerteng ubalwan bhama ubadai ru utrai jong ka Kalyani Fuel Limited ka karkhana Beaiñ ka ba Beaiñ Shallang kat basangut ki weipat kidai u hopeful nong tudu nakasnong rembai senrang Shakhang East Jante Hills u Kraubok Rongren na Sokbar Shallang u Ashish Arya na Basis Thapur Bailien Guwahati Kamrup bat u Yaman Bansal na Beltola Tiniali Guwahati Kamrup na kini kisawngot kibadang syusyakem u hopeful nong tudu udai jongka HV Cook Limited bat kilaingot kiweipat kidai jongka Yash Cook Limited Ki Board District kila pentip baki don hadu enreu puit li karkhana Beaiñ yakathan Shallang West Khasi Hills. Na padang kini tang sauteli kidai ki badan ya ki kot kisla ki babiang ban trekam kat baki wei kidai ki basyut trekam Beaiñ. Kila pentip babun kini ki karkhana Beaiñ la khang khardap lut menta bat ka jing thwet ki trai kadang ya chakmat. La ban kedo hang ne bak yeng bishar me kale high court. Kala takaran ting ya ka sorkar jela bat yaki bor sorkar halor ke jinghen sting ban le persya ikarkhana Beaiñ bat kumju ru ya ka jingkhai tu ya Beaiñ